katak chung ka jingai men sim ki khana school ki bela le ha ki exam but kum jo but pen inuk sa ki khana school ki bedang dan ha preng ka jing puli na ka liang ka managing committee jong ka turnia shining secondary school ngon raw kala yo ban pen ko purami ki sangwat ki khana ki bla pass bha ha ka secondary school living certificate SSLC jong snam arhajar san Hakari ka sngi jong program pen ko buram la don lang ba Piers Marwin ubade MLA bat MDC jong Ranikor constituency kum kongsan ubade di Turnia ubade usketri jong managing committee jong ka school ki do hikai ki khana school ring kar ba ki me ki pa jong ki khana Haka jo hi ka program na kaliang managing committee ling ba usketri kala yo ban ai ya ka dor khas yo MLA but MDC ka Ranikor constituency da ka ba pen kan ma ye ki jingdon kam jong ka school shwa ka jingkan jo yo mau mer jong ka jingrakhe ya ka jingdap south sun snem house nam arhajar pulai Tajuni hadu pungin aku isyak ni katham tungai play lang epi ki kena school kilang kemi kilang kapa ki badan lang keni kopor ke bamenta bat kepang na kamta I MLA badan buram I badan lang keni kajan met ke bamenta na kilang jumi kena school ni ai play epi ki no hikai ki bala treshitom ki bala ai pilot met bensim pimshim plasha ekasni ya uslap kal dai pimshim mantai bala treshitom na kabenta jumi hadu pungin dalong kumni kumbangi long menta bat Kanigas nem ka paminta kan nung nem ka bakam kerpang nung tojong pi kepada song trasten. Namar kanigas nem jong kijing kela haka baka sorkar kelapen kela kato kan di kirukom ban penong exam. Haki prosnem baru penlek ni penong exam hau punai Februari bat punai Maret. Benta kas nem pinyo exam hau punai Desember. Namar kata karung kapor ka bakarki nam tojong pi bapin hapan yape haka jimpuli ke jongki ke jompi na dapat kuat berlepas jadi exam jompi. Ngan aku play kerpang lagi ni kita yo ke job haki exam jompi haki student komita. Kada ke job ke bakrau ke job burom ke job ke school ke job ya pikik mikpa ke job ya ke inga sem ke jompi ke job ke kur ke jat ke jompi berkantam ke job ya ke senong ke tau ya ke imlang ke salang tu blame ke kuyapi bapinang ya chaprang haki jimpuli ka cuk kapor ke pemerintah ka jingnang ka jing start kalong ka ba koridor hadu kata-kata ni imma kini ke cuk mata ka ba ni tip shai baro ba klem ka jingnang ka jing start kalong ka ba hadu kata-kata henry berwat pat ya ka jingnang ka jing start klem don ka school klem don kinoi kairu kataru kalong ka ba henry ngairo pimo daka bor simet ke jong pi ya ya ke jing chakri ban penyo ya ke jing nang ke jing start ha ke diga school ke jong pi hoj ni yo e ka tor ke report ba pi pha ki khna nado usnem ar hajar ar win ar kumtum ajar du le patrik oh kemudian untuk report jom pi kemudian di lai sos nem pi ke burong hoi tin rei mo pi pa ya ki kena rei kat kum ka percentage hi ka ba pi pa menyele exam ki matrik rei ngai ka percentage ka pa piang mo rei ka ba ya dunabha rei ka piang ka ka jing syakri ka jom pi te ngai play kam tam ki no hi kai ki ba ai ka tirut ya ka bormet sim ben syakri raya ka ka jingnang ka start ya kini ki kena khantam ya kini bagi kena ki bayo ya ka awat ka ba na ka joki se mentah haben lepat syakwi pat ki school mo ki ba the same day shu national joki de syakwi pat ki bentah ki kumpanga ban yang sistem ba kre kecing ai awat ke joki ka long kecing ai men sim ya kini kiwe ru ki hep ki beret ki ban bot haki pateng ke joki hoat na kalyang jongi ka Ranikor konstruksi ru ngiju aya ka awat syaki kena ki ba pas pha haki exam ba pher ngathai na kalyang joki PGE
bagi tu ayah ka awat syaparo apa ka konsumsi hi ndai simpat ka percentage mo mi simpat ka percentage haki matrik haki class 12 but haki degree but master degree ni simpat ya ka percentage ka thong ka jungi ka long ba hoj ka jing awat ka jing pat ku purom ka di katak ka barit ndai ka jing thmu pat ka bangi i ka long ka jing thmu ban ai man sem na kampa ka jong phi ka kampa ka lawe ka jong phi ban ai man sem ba phi nak tre stom shu ha ka jing em ka jong phi kani ka jing ai wat jong ne ka school man ta ka sngi kani tang ka jing stang ka jing ya jenti ha ka jing em ka jong phi dei ba phi ong ba kini ki ba yo awat saungut man ta ka phi ong ba nyila hun ba nyila yo kani ka awat man ta Henry cũng bao pen kan mau ruwe no kai mene ngi scam ba pen sayo ki awat bon pali hadu ba mo ka jaka ki bu ka jong piru don jaka shu te kata kamu hadu kata kamu kata ka thong ka jong pi ka bala la la sha ben pendem